Kacing ai kublay ya pi baro Nagaland juga Good News TV jong kacing sang samla KGP snat sapngi haga katang jong try bau nong punim jingi Jesus Christ. Tong ini pai bat ngasipor kami kacing slok ke batang kendet agan kapor. Ya ka bangalasim ya ka nong rem naga gospel ke jong Markus nagala nong ka bakhat ar ka dekot ka bakhat lai ter hadu ka bakhat nyo. Kani kacing jia ka bala tho hakini kitkot ke bangala pensngau. Kedai kijing jia hakitayo gisngi ke bakhadu ke bau nong penem jingi udon hakane ke perthai. Ya ke bakile kendu bat kini kinong elam hakatu ke por ki balong ki farisi kinong buat ke jong herat bat kinong tho hangtei ha Jerusalem. Ha ke bakile syam kile kendu ia ke jing krau jong kanam ke buram ke jong trai unang penem jingi Jesus Christ. Kini ki kenhon ki balong ki baya persya ia kata ke jing krau jong kanam ke jengu. Bat ia kata ke jing ia buat ke jong upat ba. Ki lay persang banwat ia ke jong kalat bakin let akhmat ke jengu. Bakin le ia kawai ke kam bat kata kalong bakin riam mi u kumno banyo ban penyap no yau jisu utrai. Hakat khat ke bakhat lai ke thu ingi kalong kumni kila pha te ha u kibana ki farisi bat na ki nang but u herat bakin riam mi u ha ka bakran kani ke khat ke bakhat lai kala kran sha ingi bakila pha ye ki artli ki kanhon ha ka jing sha ki farisi bat ki nang but chu ki herat kim chu don ke jing e bet jing mot ka jing traikam ke chung ki ti henrei namar ki don yu nong shun u baki boro ar ki kanhon ki kwa bakin penjano ia ka kerteng ke jungo na kana ka perthai kilai bet lang ha kawai ke jingmat bakata kalong bakin yariam yu haba kilai wan kini ki ar kan hon khmat ke jongu jisu kilai ong ia kini ke kentien ki ong kunong hikai ngitep ba melong obasisha bat ba mem nyau yono yonoru nama mem syam lakmi ia ka khmat ki breu rai milai kai ia kalenti ublai ha ka basisha hatu ka betneem ban ai khajna hau kaisar nginai nengim ai ong kini kirang ba kibalak themu bhaba kiwan banriam yau Jesus Christ kane kaching ong kachungki ka kabau Jisu wethu ka dakhat ka bakasan ulayu ya kata ka boj arsap kachungki bakiwan dakano kaching themu hot abakiwan khmat kachungu kiwan choda ka we kaching mot bakata kalong bakin yaro bakin ra ya ka buram kachungu da baki khat u bulong unong hikai utau unong hikai uboshisha bat ubom nyau yano yanoru nama umdei unong hikai ubanut uban kran ye kaching shisha bat da baki wan baki bu ye kane pade kawai kaching keli bakata kalong ya ka ba dei ya ka khajna ka bakin hab ban siu hau kaisar kalong ne em ka babet ne kamlong ka babet ban siu ya ka khajna kane ka jingkeli kadan betang artli ke jubab ya ka bau Jisu ha ka jing sha udai banai ba kata kalong la ula banong hot ni ula banong em la da ka jubab jungu kan long hot kan ya tengku wat ki farisi ba la da ka jubab ka jungu kan long em unya tengku bakine ginong but ke jongu herat kumta u Jisu ula ong kumne ki balai pitenju yanga walam manga ya ka suka bangan yok pet ngan yok khmi ya ka kila walam ti ha u ya ka ulong ki ka jongno kane gador ba ka jeng tho shalor kha ka jing sha kini ki rong ba ki wara rangkat ka jing kli u Jisu ka basnau tunat angne galong ba u Jisu u khlam jubab ya ki ubu kala hapleng jungki ya ka wei ke jing kli ka dor jongno bakani ka shisuka ka don kiti kilayathu kilayong kijong kaisar but day hangne bau Jisu ulai thu ulong haki to ai ho kaisar ye kijong kaisar but ho blai ye ke kijong blai ka shisuka kadai kapisa plia kapisanar kabakit ye kador kijong kaisar ya kata ong Jisu kadai hiru banai show kaisar ya ka khajna kabakit ya kador kijong kecingkli
kabangakwa banbu banginya pusan lang hang ni pada kalong manopat badan bakit ya kador ke chong blai kabangin hap ban ai shau blai kata kadai ke cingmot kabau jisu umot ha ini dekat ubalai keren bakini ki farsi rengkat lem bakinong buat ke chong herat manopat bakit ya kador ke chong blai hatom dai manga hatom dai mangi ya ka budget ke jeneses kelenong ke baningkong ke dekat ke wan riu ke bulaong la thau yo breu ha kador ke chong blai hi ladakat dai manga bat mengi baro ki bayakit ya kadur ke chong blai tongin ai ya kata kalong renyeng ke chungi ha uta uba ai ya kane kadur ha ka chingem ke chungi kabusngau pla ha kane ka khat ka bai thu yingi kalong wa kini ki farsi bekinong buat ke chung werat ki sngu thu sai kadar ya ke ke bau mot dai hang ni bekiong hang ta kilas sngu kedet shibune ya ka chingkran kejong trai unong penem jengi uji sukres. Ublay unkurku nagapata jengi lang bero. Amen. Pengia doai. Sa sisin kan rat mila keren yengi naganaga ketien kejong ma. Da kabangia pulelang ban pusan ye kani ka gospel kejong Markus nakane kelenong ka bakat ar ka dekat ka bakat lai hidup ka bakat nyo. Jisu ubu iya kecing keli. Hakabau ya keren bala kijong kini kinong buat kijong Farisi bakinong buat kijong waharat bapawara eki ye suka kador jongno kane uang bat kila juba kador kijong kaisar dei hangni ke bameko try melong eki ai show kaisar ye kita ki bakit ye kador kijong kaisar airu show blay ye kita ki badon ye kador kijong blay nyisngu thu biang biang badai mangi ki brio ki bakit ye kador kijong blay namar katangi don kam kenrat bangin aye kene kelong gernyeng gajungi syame haka kertang gajung Jisu ngidwai amen